khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka lympung ba nyngkong ki khun samla Seng Khasi Seiñraij Seng Khitlang kaba la long ha ka 4 tarik mynta u bnai Ïaïong 2021 ha Seng Khasi Mawbseiñ kaba hap ha Ri Bhoi District ka la long kaba phuh ba phing bha. Ha kane ka lympung ba nyngkong la pynïaid da ki khun samla la wan ban ïashim bynta da ki khun jong ka Seng Khasi bad Seiñraij bapher bapher hapoh ka Bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum. Ïa kane ka lympung la sdang ha ka por 11 baje mynstep da ka jingainguh aidem da u Rangbah Shembok Nongpluh uba dei u President ka Seng Khasi Ri Bhoi Pyllun. Bad bud pat sa ka jingpynher ïa ka lama ka seng da i longkmie Kong J Kharsohnoh. Ha kane ka lympung la ïoh ruh ka jingsneng jingkhraw na ki riew rangbah bad ki samla bad kumjuh ruh la ïoh ka jingsneng na u President ka Seng Khitlang Seng Kmie Bah HR Kurbah. Khun samla ka Seng Khasi Seiñraij jong ka Seng Khitlang. Te nga ai khublei ïa phi baroh, naduh ki president, ki secretary jong ka Seng Khitlang, naduh ki president, ki secretary jong ki tnat seng bapher bapher jong ka Bri u Hynñiewtrep, ba phi la wan ban ai mynsiem ïa kane ka Seng Khasi hangne hapoh ka Ri Bhoi hi baroh kawei. Ka jingwan ka jong phi mynta ka sngi ka long shisha kaba la iphuh iphieng bad kaba ngi dap shisha da ka jingkmen ha kaba ngi ïohi ïa ki khun samla naduh mynnin mynta bad haduh ka lawei ki nang ïai rhem ha la ka jong ka niam. Kumba u president jong ka Seng Khasi na Ri Bhoi, i Rangbah Shembok Nongpluh, ha ka por ba nga wan hiar sha kine ki them Ri Bhoi ha ki snem 1998, haba nga rung ha kawei pa kawei ka shnong ha kane ka them Ri Bhoi, nga dap da ka jingsngewsynei ba ki para niam ki jong ngi, lane ka jaitbynriew ka jong ngi hangne hapoh ka them Ri Bhoi, kiba don ha la ka jong ka niam tynrai ki la jan dujait. Hynrei naduh kita ki snem ngam shym la ïehnoh wat la nga shong sha jngai jong ka Ri Bhoi ruh. Hynrei ngam shym la ïehnoh ïa kane ka them Ri Bhoi. Nga la wan ban ai mynsiem ïa ki para niam ki jong ngi ha kane ka them Ri Bhoi haduh ba ngin da lah ban seng ïa shibun tylli ki tnat Seng Khasi hangne ha ka them Ri Bhoi bad shibun tylli ki skul jong ka Seng Khasi hangne ha ka them Ri Bhoi. Nga sngew kum u briew ba la dap ba la bit, ba la dap ba la biang, ba la bit ka jingshemphang ha ka jinglong kum u khun Hynñiewtrep Hynñiewskum. Hynrei ka rta jong nga ka dang dei tang shiteng. Wat la katta ruh ngan pyrshang ban pynshai ha phi ïa kaei kaba nga shem, ïa kaei kaba nga ïohi, bad ïa kaei kaba ngam lah ban ïohi bad kaba nga lah ban ai ha phi kum ki nongïasakhi lang. Haba ngi ong ka niam Khasi, katkum ka jingïohi ka jong nga, ka jingïohsngew ka jong nga, ba bun na ki pdeng, na pdeng ki jong ngi, khamtam kum ki samla, kim pat sngewthuh ïa ka niam, lane kaba ngi ong ka mut aïu ka niam. Teng teng ngi pyrkhat ka niam dei tang ka jingleh kaba pyn ha kano kano ka bynta kaba ngi ïaroh ïa U Blei. Katkum ka jingpeit ka jingsngew ka jong nga, kam da dei eh haduh katta katta. Kaba nga kwah ban ong ka long kumne, ka mut aïu ka niam. Nyngkong ngi la sngewthuh, ngi la tip ba U Blei Nongbuh Nongthaw u la phah ïa ngi sha sla pyrthei lyngba ka nia ka jutang ba ngin im. Nga lah ban ong ïa ki ktien ba lyngkot, kata dei ka jingmut jong ka niam. Hynrei nga kwah ban ai shuh shuh, ka niam ka mut ka jingkitkhlieh jong uwei pa uwei ne kawei pa kawei u ka briew ban pyndep ïa la ki kamram katkam ki hukum Blei ryngkat ka nia ka jutang. Wat la ka long ka sien kaba nyngkong ruh, ka jingpyrta jong ka seng samla Seng Khihlang, hynrei ka jingthrang lympung ka jong ngi ka long kaba la palat. Nga lei lei uba la dap 32 tylli ki lympung, te khlem lympung te ngam sngewtynnat. Te don bok ba ngi don ka seng samla jong ka Seng Khihlang, ki la ïa khih, ki la ïa ksar, ki la ïa angnud kumno ba ngin leh. Te don bok na u Vice President u warim jong ngi, Bah Marshal Lyngdoh, u ong sdang noh da ka lympung ki khun samla Seng Khasi Seng Raij jong ka Seng Khihlang hangne Mawseng. Bad shisha mynta ka sngi ka la urlong, ka da sngewkmen shibun eh. Bad ngin da leh kren bha hapoh ka komiti jong ka Seng Khihlang, ka la dei ka por ba kan don ka jingkylla ha ka jingpynïaid jong ka Seng Khihlang. Ïa ka Seng Khihlang la seng ha ka 9 tarik u bnai March, 1981, ha kaba ki rangbah jong ka Seng Khasi bad Seng Raij ka don ka jingthmu ka jong ki kaba namar ba ka dei ka seng kaba pyrkhat shaphang ka niam ka rukom, ka dustur ka riti, ka ktien ka thylliej, ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew. Ki peit, ki ïohi ba ki kam kiba ki trei jong ka Seng Khihlang, jong ka Seng Raij, ki ïaid la ka jong, katba jong ka Seng Khasi ki ïaid la ka jong. Jong kumno ban dei ban wanrah lang ha kawei ka rynsan kaba dei ban ïatrei lang. Namar ki don ki kam kiba ka Seng Khasi kam lah ban trei, ka Seng Raij kam lah ban trei. Na kata daw ka Seng Khihlang kan hap ban kner ïa ka kti ka kjat ka jong ka. lang hangne, to ai ba U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi ba phin ïoh ïa kata ka met kaba koit kaba khiah. Bad nga ïeng hangne kum u samla. Bad ha ka jinglong samla nga don shibun kita ki jingduna kiei kiei kiba ngim lah ban biang lada ngi leh kano kano ka kam. Ki don beit kita ki jingduna hangne hangtai kiba ngim lah ban biang. Te shuwa ba ngan ai ïa kane ka bynta, nga sngew ban kyrpad ïa phi lada don kino kino ka lait ka let, ka tam ka duna ha ine i bynta iba nga shim bynta, sngewbha wat nym ïathuh ei ei bad wat nym ïabuh nud lane ïabak nud. Bad ka phang kaba ngan ai ïa phi hangne ka dei halor ka daw bad ka hukum. Bad halor kano ka nongrim bad halor kaei ka daw ba ngi poi sha kane ka sla khyndew pyrthei. Te nyngkong nyngshap eh namar ngi poi ha kane ka lympung kaba dei ha Ri Bhoi, kaba ïajan bha bad u lum Sohpetbneng. Bad baroh ngi tip ba ngi ki khun ki ksiew jong Hynñiewtrep Hynñiewskum ngi wan ban hiar lyngba ka jingkingsiar ba ngi wan long briew man briew ha kane ka pyrthei ha ryngkat kata ka daw bad ka hukum jong U Blei. Bad nyngkong nyngshap eh shuwa ba ngin poi sha kane ka pyrthei, U Blei u la buh ïa ngi halor kata ka daw ba phi u khun bynriew phi long uta u nongthaw lane uta u jingthaw ba kyrpang tam jong U Blei, uba ïajan tam bad U Blei, uba lah ban ïakren ban ïakhana, uba lah ban kyrpad kyrkon ka duwai ka phirat ka nguh ka dem baroh, ban pyndem ïa kino kino kaba dei ha ka long bynriew ka man bynriew, ka tam ka duna, ka lait ka let ban nguh ban dem ha khmat jong U Blei. Te lyngba jong kane ka daw U Blei u la buh ïa ngi ha kane ba ngin pyndep ïa la kata ka kamram kaba kongsan ba ngi dei ban im ha kane ka sla pyrthei. Ba kita ki wan ha kine ki lai bynta: ban im tip briew tip Blei, ban im tip kur tip kha, bad ban kamai ïa ka hok. Te kum ki samla ngi tip ba haba ngi wan ha kane ka sla pyrthei, kaei ka kamram kaba kongsan eh jong ngi ki samla? Bad halor kano ka bynta ngi lah ban tei ïa lade, ba ngi lah ban kyntiew, ba ngin im ha kata ka lynti kaba long kum ka hukum, kum kata ka daw kaba U Blei u la buh ïa ngi ha kane ka sla pyrthei. Ban im ïa ka hok, ban kamai ïa ka hok, ban ngin tip ruh ban leh ïa ka hok, bad ban ïaid ïa lade, bad ban pyndem ïa lade ha khmat u nongbuh u nongthaw. Te ngi ki samla bunsien, haba ngi leit sha kino kino ki lympung, ka jingthmu kaba kongsan eh jong ngi ka long ba ngin ïakynduh para ma ngi, ba ngin ïa kham ïa shngaiñ. Bad don na pdeng ki para samla jong ngi ki bym sngewthuh halor kaei ka nongrim bad halor kano ka bynta ba ngi ki samla ngi don ha ka niam. Lada ba phi wan sha lympung phi lah ban ïoh ïa ki jingsneng ki jingkyntu kiba pher bapher na ki tymmen ki san, bad kumjuh ruh na ki jingkren bad na ki paralok parajor jong phi. Haba phi ïakynduh phi lah ban tip halor kano ka nongrim bad kaei ka niam Khasi bad uei u Khasi. Ngi ïohsngew ïa ki jingrwai, ngi ïohsngew ïa ki jingkren ba ki samla ki dei ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad na kata ka daw nga kyrpad ïa ki samla jong ngi kiba don shadien bad sharud jong kane ka pandal ba kin sngewbha ban ïa shah shitom lem ban ym ïa halla eh ha kane ka por. To wat lada phim sngewtynnat ïa ki jingkren namar ba kumba ngi long ïa ka jaitbynriew beh rongkhong, haba don ka shad bad ka rwai ngi ïatur bad ngi ïasngap jar. Hynrei haba don ba kren pat ngi ïa don la ki jong ngi khana namar ba ngim sngewtynnat ban sngap ïa ki. Hynrei da kaba sngewrit nga kyrpad ïa phi para kur para kha, to ïa shah shitom lem ban ym ïa halla, ba ai lad ïa kiwei kiba kwah ban sngap ba ki sngap. La ka jingkren ka long kaba seisoh ne ka bym seisoh, hynrei la hikai ïa ngi ban ïa burom markylliang. Sngewbha ki khun samla lane kino kino kiba don shabud shakiar. Namar naduh mynstep mynne shisien nga la mih nga la ong sngewbha wat ïa hylla eh namar ba la pynthut ïa kito kiba kren. Nga la mih naduh mynne naduh i nongkren ba nyngkong. Hynrei lehse ba ki jingmut jingpyrkhat jong ngi ki long kiba lyngkot, ngi klet noh tang shipor. Ngi ong ba ki samla ki dei ka lawei jong ka jaitbynriew. Kiba kren shakhmat ruh ki la ïai kren ïa kata. Hynrei haba ngi ïa kren hangne ka long ba ki samla kum ka lawei jong ka jaitbynriew da kaba pynshong nongrim ha ka jingngeit niam ka jong ki. Haba ki samla ki kyllon, haba ki samla kim kit khia, la ka long ha ïing ha sem, lane ha shnong ha thaw, ki mih tang ki huri ki hura bad ki jingkulmar pura. Ka ktien hi ka ong ba ki samla ki dei ka lawei, hynrei nga sngew ruh ba ki samla kim dei tang ka lawei, ki samla ki dei ka jong ka mynta. Ki samla jong ngi ki dei ban tip ba ki dei ki nongshong shnong bad ki nongkit nongbah ïa ka ri bad ka jaitbynriew ha ka por ka jinglong samla ka jong ki. Namar lada ngim kit khia ha ka por ba ngi dang samla, kumno kein ngin lah ban pynrem ïa lade ynda ngi lah kynmaw. Ka ktien ka ong ba u diengsoh u bom sei ïa ki soh ki sla bad ki shylluit ha ka por pyrem. Wat nym khmih lynti ba un pynmih ïa u soh ba thiang ha ka por synran. Ki samla ruh ki long ha kata ka dur. Lada phim shym la long ba kit khia, phim shym la long kiba tip akor tip burom, kiba sngewthuh ïa la ka niam, kiba sngewthuh ïa la ka jong ka riti ka dustur, ha kane ka por ba phi dang don ha ka met kaba koit kaba khiah, kaba phi nang heh phi nang san, hato phi khmih lynti ynda phi la tymmen phin lah mo ban shim ïa kata ka lyngkor ban kit shisha naduh kaba hynrei? Phin long kum uta u dieng kein, bym don soh don sla ha ka por ba em. Ynda la dei por synran ruh tyrkhong daw daw. Ynda la tymmen ynda la heh ruh ym don ei ei ha ka jong ngi. Te para kur para kha, ngi dei ban buh ka jingkynmaw ba hooid baroh ym dei tang ki samla, naduh ki khynnah ki khyllung, ki rangbah, ngi don ka jingkitkhlieh ïa la ka jong ka ri ka jaitbynriew, khamtam haba ngi ïalang hangne na ka bynta jong ka niam. Hynrei ka jingkitkhlieh kaba kham khia ka dei ba ngi pynshet ha ki tyrpeng jong ki samla ki jong ngi. Lada ki samla jong ngi kim tip ïa ka akor ka burom, ki samla jong ngi kim tip ïa kata ka tip briew ka tip Blei, kim tip ïa kata ka tip kur ka tip kha, bad kim nang ban kamai ïa ka hok, hato ngi khmih lynti mo ba ka niam jong ngi kan im kan neh? Hato ngi khmih lynti mo ba ka jaitbynriew ka jong ngi kan nang kiew bad kan nang ïaid shaphrang? Lada ki samla ki jong ngi kiba mynta ki long ki bym kitkhlieh, ki long kiba lyngkha, ki long kiba awria, kaei kaban jia ha kata kaban dang wan lane kaba ong phareng ha ka next generation? Te dei ha phi ki khun samla ba ngi aiti ba phin shim ïa ka lyngkor. Ka lyngkor ka dei kaba khia. Hynrei lada phi don ïa ka mon ban trei shitom, phi don ïa kata ka jingkitkhlieh, ka jingsngewthuh ba ka jong ngi, kumba la ong mynne, ka jong kiwei ka itynnad, hynrei ka jong la jong te ka kham palat. Ngi dei ban don ïa ka jingsngew kitkhlieh, ka jingsngew kitkhia ïa la ka jong. Bad kata ka dei ka kamram jong ki samla. Lada ki samla kim don ïa ka akor ka burom, hato ynda ki la long kmie long kpa, ki lah mo ban hikai ïa ka akor burom ïa la ki khun ki kti, lane ki lah mo ban pyni, ban kdew ïa ka lynti kaba dei ïa ki para kur para kha, la ka long ha ïing ha sem lane ha shnong ha thaw? Baroh ka dei ban sdang na lade shuwa. Lada ngi kwah ba ka niam, ka riti ka dustur ka jong ngi kan im, ngi dei ban sdang shuwa na lade. Ngin ïa nai ka bud tneng, ngin ïa nai ïa ka rongthong. Ka bud tneng bad ka rongthong ka long tang shipor. Hynrei ha kaba kut hi ngin kut ha la ka jong ka tynrai. Bad lada ngim kit khia ka tynrai jong ngi kan nang duh nang duh. Kumba ngi la ïohi mynta ba kiba bun ki la ong ïa ka Meghalaya jong ngi ba ka dei ka Christian state. Balei ki ong kumta? Namar ba kiba bun ki la kylla. Ki don kiba kylla na ka daw jong ka jingduk. Haba ki briew ki la leh bha, ki kloi ban leit kylla noh. Ki don kiba kylla namar ba ki shong sang, ym don ba pdiang ha ka niam Khasi tynrai, ki leit kylla noh sha kiwei pat ki jait jingngeit, namar shata pat ki pdiang ïa ki. Ki don bun ki jait, ki don kiba leit kylla namar ka jingsngew ma nga, ka jingsngew ha nga me. Haba ym ïoh ban leh mon, ban pynïaid katba ma nga nga mon, nga leit noh shawei sha ba kiwei ki kham burom ïa nga. Kiba bun bah ki daw kiba ki briew ki leit ban kylla sha kiwei pat ki jait jingngeit.